Kalintiai ban kenjo syakati katong kamlong satiakam kabasung Henry Day kajing syampang jongka SBM ringkat kajintri berba kiramba snong ba kati kajing hirtma ki jabo plastik kalong kabasiso laru ban ong badai lengba kajing snok tilang jong pai ba hakiti ki blok kabal aimin si bat pensurpat ya ka SBM ban stang sahakiwi pat ki blok jonggari lum khasi bat jengtia Kabakam itinan kalong kabaleng ba katik sinjam kabala sedang nadu unai lar mentau senem jan baro kinong song kentup nadu kitemen kikro kihab barin hadu kirang ba kelas sedang ban penmelin yeledi ban pelang silnong ya kiti kitiar plastik baladap penenkam bat litbu pat ha kitu kicaka belabu kerpang daki borsnong sisin sitiyo Habakren bot rongpa snong ba arsan lingdo ulai thu ba katik sinjam beklasim kadi hadin beklai I ba kajabo plastik haka snong jongki kalong ka palat pun da ka bakenturu ya kinong snong ba kinsim khia kai ba penlong ya ni mentau penyelum ki plastik ni po iem dorbar kajing penlong I ban lum ni plastik hing dorbar kadi na kadau ba ngila I jakhlia plat de ka snong pi kila suya lum jaga-jaga kila ya bu nang tu kesapra ka priang ke jabok biang nyesar sunong man ka sejang ti kila pelang seka hadin tu kesapriang biang jabok lon dia tak kadau I persang kumno ban ni le ka kat balak ban tak la kam ni kijing jabok ke pasteng ban thang ro ngitip ba sokar kam syasyu ka an sokar kam syasyu te ngi ro na kalian jingi ka snong ro ngila ya le tengkan lang kumta kumjo kita tak kadau ngi pelang da hasini sing dorbar ngi lum sini sing dorbar Pada aku juga pun nak jual jemut nak kini ki jong kini ki blok koordinator. Angta idon ibak mak mesti konsultan. Ia jemut lang yang ni orang ia kini ke film in para no. Siaga wei pekerja ka bagian selek pada kawai peka rukom kenang bakan penjabok show. Nak kata tahu selum nai kini berangkat ke jing telang bat ki. Nadu menu kelas bang ni kini. Minta kini kalau ada ikasin kaba sau mentang elumnya kini. Ngila elum na do ubnai akos te hak tu kupor ngila elum barok sisin lum kumto ngila wan bu kebriu dan nang tu ngila ya penbet jaga komiti ngilum na man gas ngisai jan pan man gas jan te kemut las jan do ngindang hab elum kemut kat no berni len kat no kilo epio trai hak sisin lum hak tu kupor bangilum nengkong te ka kambon sia te menta ko mapi kani hang ne ka saj yang ni de ka ba kani apo berenda kadi bana kan ka snong jongi kilum ne snong ji kini ka bangilum la menta la lais ngi sajan ngilum ya kani te katu kadon hang to menta te na kata kadau ko bangi I menta kala senang duna de kibru ke por ke wan nengkong tuan syakira sibut jiwan menta la kap dia pe kini ro ke wan pe kini benar snong itu la kamera duna gitu kendian itu bagi wan ra ke hap thok robat ka kerteng ke hap thok robat kerteng apa thok iki kerteng kenambakan suk yang iban pej itu ke plastik kitap jabok ni kila bahane kumno kumta kai ka khubor jong pi shakiwi padek snong nakani ka jing sedang ka jong pi hang ni nakani ka jing sedang jongi ngasngo banong ba kawai ka ba ngasngo banong ngahap hiban kentu yangi hi kinong snong baro ini sim khialang nakani ka kam ka jiput ko suba ya kani ka jabok ka plastik la dei kawai ka jing jabok ka ba pen isi tam mau pekat cibilai cek parking nilai cek viewpoint nilai cek jaga ke pen internet mereka di penjabo te ka bangas ko banong kalong ba ya ki nong snong jongi hang ne hari khasi jongi kumjo bat hakami khala jongi bro ko wai balada kumno ngini train kat lem bat ki bor ke badai kum ke bor snong bor thau bat ki bor sarkar ngini trelang rekat bagi khnang bagi la ban weng no ya ni ke jing jabo jong plastik kumui I mata ka jing he ka perthai lemba social media ba kini ke jabo umdai syuka ke kot tangri kasih jongi keleng ke perhai kelade ke jinga jong kan ke plastik tinggal sko bonong ki ai ke jing trelang bat ki nong yalam ke besim khiai kan ke kam khnam bai la ban weng ya kan ke jinga jong kan ke plastik ba su batali ni ada tuan nak nong yu ya wana ka snong nong sder tuan ni sini man bu ki mar plastik sini kini plastik mencuba pembuatan rasi ni pilih umno mencuba men sua kinong snong ki su thang ki su bread wait pathar tu sa ki sakiwa kam sakiwa saki rut snong rut tham tu te menta bagi la yo ka kabu banlum kum ni tingi la kinong snong ni la kila iyo kila simba kene ke jing kitkia bakan nom penjabo su ya kemarin ya kai te kila yo banlum kum ni te ban bak sarkar nak lek sarkar la lum kum ni te kikit kia ki yo nong song ni tangam marwi kum rong ba snong ndai ke jing kit kia jong ki pai ba nong song jong snong nong ste
kan ni fishim kalau bagi kapan buat sarkar na bagi pidan kaman nakaliang jong ki pai bai related jong senong jong ina nang state last lem la thang ya kan mo tang ba impat don lat pada lenti tengi ni kajing kamde kajing penbuat jong sarkar re kadi arta di kajing thang jong ki nong senong bro oi ki senong ni Haba benrap lang uba Erpen Marbanyang blog koordinator uloong batang hakatio ko baar bakis dang kilayo hadu sibuluru ki jabo tiar plastik ki ba kasnong kilum nolo kata ulapan pau baki donru kathong ban penlong ka puros la kum ka blog ka banikong ka banlait senda na ka jingdon jong ki jabo plastik wala ka de kam ka ba ki hab ban yakun tenge Tiga kajing stang tu ini pasti kalau hadian bagi dia ya keleng kisnong ban persu habidai bagi jeng kuit jeng subah kisnong aduk ki puar mensuan aduk ki bangi le ki pankhana bagi uri kan sangai kalit maran maria hadian kata ngin stang ban jai sebenarnya solid and liquid waste management haman la kisnong ba kumno bakin le bahai ki coba bami na yeng tinggal persang ki don kisnong ki bala ya le la long te so kini pat ki solid pat kum ki nyut ki baput ki nyut ki bamput Lagi ni kita buat ngira le lagi top sebab haman lagi yeng kidon kisnong kuma sau pausan potoli na kacing don kisnong ha ka blok kidon kuma sispa kan nyuteli te kuma sau pausan potoli kisnong kila persang ya kata kasnet liquid waste management te hendai ke bangi syam jing kalong bagi breu ki jing ni plastik na kada ba ki babuan bhai plastik kimi ha kisnong ijongi te Kisem jeng te nak liang ka sarkar ban thang kamsya ban berat pathat on msya te kalabu jeng kisnong te ki ngi ki badai pej ngene kam ringkat ti bor snong te ngina pathat ko ngelti te hau ni usnan pemata hau banai agos hakatio ko baningkong te ngine persang ban lum katuk ne teli kisnong ya kene ka plastic waste ka bengilum mata kasinu te la shimti da ka state swach bharat mission ban lum malang ban kolek ban shimi kene nak ne ka blok ko jeng te kene ka de jeng persang kajongi dan era blok penusla banyan persang bakum no banwan ra kenang bakan long ka ngi ka jing thuji ka long bengi bu hia ka thong ban penlong ya ka blok plastic free ka blok plastic free te ka de jing khun ka ba bha to wat ka taru ngim simaran din te ka de jing sedang ban ngi kerman skam ban ngi smat ka jing trailang na kaliang ka bors nong ban na kaliang ka sarkar ngi kerman skam hi ba hakawi ka ngi ngan sa job bakan selong hi ka blok plastic free Habakran ba konsultan jong Swachh Bharat Mission Gramin ba Mark West Khargungor urang ba obol mai phang ya katika kam na du bastang ulai thu ba kathong ka bakibu bat sedang ban urlong menta kalong ban pen khoi lut ikijabo plastic na kisnong gi thau ki jongki da ka ba kubur ba kidan bun ki jinge hakapor ba kisdang uba Khargungor luong ba de hadin betlayo I ba katika kam ka seso ba mardor kila persang lut habaro sispa khanyut liksnong badan hakatai ka blong Haka juga por lo ai kijing ro ikiramba snong ki brathau ila ki jong ki kendon an dak ba bana ba ki nong song snong jong boro ki dei bai penwanra ya ki te ki ter plastik man la ka sitha jan ulai thu ru ba leng ba ka jing yai bai ka te ka jing stang ha penusla ba ru ha motor asan blong menta ki la pen khre ba stang ru ban pen trekam ha baro ki blok jong ka rilum khasi ba jaintia kadon ka intention ka jing thu na ka ni ka program jongi ka Swachh Bharat Mission ba kumbang lale ka solid liquid waste management mentar ni persiang ban take care ya kini ki plastic waste te ka target jungi kalong immediately ikwa ban clear lot ban khut lot ya ka plastic waste ka badan hakisnong ki jungi te kani ka target bangi hab ban le ka state barok we te nakabanta ban le haka state barok we ngi sutu kandon ka problem mangin plan ba design na kalyang jungi te ilasim no ya ka we garai bangin persyang on a trial basis manle ya kawai ka model ada very small model te nakamta ni ka jing thu ngila jiat no ya ka block penusla mangin try out ya ka ni model te arbanai menchua ngila persyang ngila sedang te haka mangi jiat kumbak hasan telikisnong di badan hajan ka office jong video hajan ka penusla proper te ngila pentip ikirang basnong kila lum ya kinjot hamal lagi snong ki jongki ki wanra haka ke location ke badan hajan penusla te haka khalai tarik jong banai ugas ngila kit kawai kaluat kumbah news pa kilo na penusla kaniga kaluat jong kini plastic waste te hadin kato ngi upgrade ya kaniga model ban cover ya ka block bro kawai te menta kasngi kumbah filai ngila clear ya jan baro almost 100% ki plastic waste ki badan hagisnong ki badan ha penusla block pa pensyai bahang ne ka collection itself ka de ka responsibility jong kawai pagawai kisnong within the village they don kisnong ki bala pas lagi jong ki bylaws apo kisnong kumba filai nuksa kawai kisnong labu every Saturday bagi break one rai plastic waste so that
collection itself ke internal arrangement jongka snong te kai ka bangi ngile na kalyang jungi ka Swachh Bharat mission golong ban facilitate ya kata ka process, but secondly ngin provide ka facility ha ka bang ngin kit ya kita ki ways ki bagi snong kila collect sia ka central facility ke badon hang ni hasilong te nakabanda kan ni ru ki dan ki pre ki bangila engage ban manle ka transportation dagan ni ka model ka bangi la le mentang la walk out ya baro khat ki arrangement ki ba isutu bandan kam ban facilitate ya ka transportation te ka baning kong ijet ya kisnong ko ba South Santli ki bangi ong ki cluster village te hakini cluster village South Santli ngidon ki priyo jungi ki bangi ong ki swachhagrahis lani ki volunteers lani way na kirang ba snong usim ke responsibility ban collect na kita ke South snong but one ra along the main road at some point along the main road ke bawah na do dauki haslo ba kita along main road yang ki pick up points te nadu kasdang ka pick up point ke baningkong na pongtung but hadu pomlum ki dan kumbak 100li te na ki snong kita kirang ba snong ki one ra ki pick up points but nakabenta ka transportation cost ka kita girang ba ki haban belut untuk te nakaliang jongi ngila penbet ba utu brio wasim daga kamar untuk care ki jinglot ki bedai bat ka transportation Kiki jinge pada ke habang alok ni ar pernah bab ke dia susah bang. Jinge number 1 kalong bangi nakabenta ban utilize biang ya kini ki plastic waste ka baningkong kalong they should be clean ki de ban long ki ba khuai kim de ban bet khando kim de ban bet jabo the first time bangi persiang ya kani kata ka po ha ka khalai tarik jong August kelawan ka luat kombasi auto ka truck auto rei ka susi kalong i hab return biang ya to normal ki breu nasional ki don ke jistu bakla lese ha ka sim kong ki wan ra lut ki nyot kat bagi yo maybe ki la susana surok te ngi haban pan phai biang ngi engage ki breu bat ki hab man sat ya gitu te ndak la khut ngi sasim so kata ka de ka wei tambah nang ni sedin ngila take care kat kisnong ki bon ra singi kila ensure ba kila site lupa ka baar bade ka jinge ka de kata ka network ka connectivity kidan kisnong ki bom like kali kadang go kisnong pung weekend ka ba ha banyak da ka kecak adu omnyo te the real fact long bu tau orang ba snong voluntarily ukit da kamet ya kata ka lut ban ra to apa omnyo di ya kani inang perkhat kumno bangin take care ya kata ka arrangement ru ya ki snong ki bom lat surok te gidan ki snong ki bacngai ka wei na ka wei te kataru ngin haban take care mentan da habakan ka model ka lalong in place atrai ngin hab perkhat kumno ban meet ya ka kos ka jongki kani ka de ka initiative ka ba ngila sim mentala arbana lenter bat ngatrai ya kan ke inisiatif ngin sa expand ha ka state baro ko wei ha ka keteng jong ka Swachh Bharat mission ke badan ha ka jela jungi bat ringkat ngakwa ro banong ba ngiyo ru ya ka jing kersan bat ngi kwa ro ban nyatrai lang bat ka sarkar khamtam bat ka office jong chief minister namar kan ni ka agenda ka barat ba jong ka government menta ka jalang jong chief minister khamtam haba ula pelat ya kan ka campaign ka ba ki ong Meghalaya plastic challenge kapa haus nam aja Al-Quran kita target ba kecela jungi kan long kapa laj na kini kinyot plastik te kwa ba pensai mai kan ni ba ka government ka ai di kaman ka diang ek bai baru ba kenya sa khamat ka program